kari kabi kejongi kabapila ai ya ukertong ubaka parti kala penjeng ya Dr. Ricky J. Sengkon walada imla ya kaban hamal lagi senong ya kaban ai ya kataka jikren ni bang pani kataka jikkersan hendrai lemba ki noelam ngila poy hagani ke senong ke jongpi hagaban pan jikkersan hangte hamadan football hagabadon ke jikriat hagatu kapor ba ki pajba ki duna au kala don kani ka jing snau no mensi makatu kapor banyo i kani ka jing duna ka jing wan ki briwan ngap ye katu ka campaign ke jongi ha kapor election MP rai ka i ka ba ai mensim yengi kum kinoelam hadin mangilami na katu ka jing elang gile kendo ye ki long kmi gile kendo ki samla ki long ye ki long paru kumjo ila ai kata ka mensim ai jingkermen kiong bahagane ka dong ka thaing ke jongi bagalanti baga VPP ka hikai ka compare na ka ba kijuyai lane ka bala jupan blin da ki wei pat ki party dai lema ki jing hikai ki ba pila ai ni gila yo ye ka jing shai gila yo ye ka jing snau tho gila rai gila shon ye ka muhor ka donur bangin ai ye ka ni ka jing kersan wala dangin wan hakini ki jing elang ro dai gila snau tho ye ka jing hikai ka ba ka party kala hikai ye ni upai ba kane ke jingkren jongi katu katni kilong kmi ki samla bat kilong pa kala urlong shisha hadin ba ke rizal kalami niyo i bana kane ka thain sang snong bana kane ka snong ke jongpi ni yo tam ka vot denamar babi ki paiba philabat ye ke jingikai philabat ki ka kular ke jongpi hagaban ai ye kata ka jingkersan ka ba klem tengkai lengba kata ka jing yo nong ka jongpi kumba la jumlin hagini ki por ki bala dep shadin kandiat hagaji ede ba kani ka snong cham cham haban hagani ka election MLA ngala poi hapo gani ka hol ki jongpi naga banta ye kaban ai ye gani ka jikai gani ka jing penchai ka jing pensngau tho hiyo i kata kani ka kadon ka jingper hagani ka rukom perkhat amar ke snong ke jong pihak ini ke dong ke thai kalau long ke wei ke snong ke balaya sekhamat haki babon ki banta ha ke bang kentiu ya kani ka imlang ke salang te ki breu ha kani ke snong ke jong phi ngi kat badang mi ke sngi kat badang mi ki por ngi bakadon ke jingkela ha ke perkhat ke perdai kumta kani ke jingkela ke badon hapi kala penpau sabar lemba ke jini simeta ke jongpi ha kini ki election ki baladep te na kumu organizing secretary bapai ye kene ka East and Hills nashim ye kene ka lat kabu bat penpau ye kene ka jing ai khuble siongo ye pi ki paiba hapo kene ka clear constituency bat kene ka East and Hills district ke jongi hagaba nilayo ye kata ka jingkersan ka bapura ha kani ka election MP ka baladep te ka jingwan ka jongi ban ai kuble ye pi bada ka chu ka jing snau tho da ka chu ka jingmut mapin pen scam nang ni sakmat baga jing ye khun election jang ka voice of the people party na ka wei ka election sakawei ka election kumta kani ka jingkersan ka mapi ai yang ini kwa ban bat yaka ban mapi kum ki pai baru pin yai sno ban ka party tat hadu bang in the yo ban kurup ye kata kalakam sensar ladaka dei hadis council lane ladaka dei hate hangte hapo secretariat te kumta nagaliang jonga haga jinge dei ban kani ka jingai kublai ngindon ye ka spa ngindon ye ka phau ngindon ka share ka rupa banai phi re tang ka jingki bokir biang to ai bagani ka jing skau tho ka jong phi kan ye ne bat phi baru blai undon rekat bat phi bapin yo ye ka jing ko jing khia bapin roi kar hai ha ka kamai ka ji ka jong phi agni risni ki por ki ban nangwan bat ka benta ka baar ka bang ni i ba ka jing khi ka thap jong kal er ha ka jing de ba ka ni ka jing pen khre ya ka ni ka election MBC
kumba ia stan rang ba chnong ila penskeu bai wei nei kertong ke ba ka Voice of the People Party kelas sei na kementaban penyeng ha kane ka election MDC setai support JACDC iba Delmon Pawa na kane ka chnong ngi de skeu serong ban yo yaune usamla na kane ka chnong ke jongphi wo biang kernieng wo biang kata ka jingnang ka jingstat bodon ha kata ka kam ya ke ban yakit ya ba ya kane ka kam imnang salang ngali tho ba di badelman hakapor ba idang don hakawai ke sek bahalang ke bai persang menteri na beta ke bahagamiat jong kane ke thain sanchnong andai ke jingelam jong kapor mi ke Voice of the People Party penslur yoni samla ban mi syakmat rei gai ke bang asngau kemen na kane ke dong ke thain sanchnong ke jong phi habau ne samla ulami syakmat ya ke ban ya trailang mat ke party ban apply tiket na ke party kalak kenjak jar kani ke sanchnong ke jongphi omdon show mano badon ke taga mensim ban mi ban yele persya hado menta mene na kani ke thai sanchnong ke jongphi namar ke jing yo sneu ke jungai ke jingkren jong kilong mi kilong pa ki kon samla bakila sneu hun sikade ya une usamla ubaga party kala sei de ke jing hun mensim Kila pediang, bat mentah kila don ki katokan ni ki kertong ki bala persang man mi, henlai upai ba, ulang ba yang mentah, kabha ya pi ba ping song man, alat no yang ni samla nak ni kadong katain, bangin penjok don burom, ha kani ka election MDC, te kumta kumba pi ai kani ka jingkersan, ha kani ka MP election, ki cok ki nongkersan, ki bala nyon ya ke sembol jong upra, ngangai ha kani ka election MDC ro kumjo pinom klet ba pinom yai pakla ada 1 kilo kita ki jing pensoal ada ki 1 kilo kita ki jing penbe ki jing pentame pinom ngop pinom liat pinyai sa pinyai ne ha kan nongrim ke ba ke parti kalah hikai baglayalam ha ki katu kan ni ki por ki bang layo ya kini kinong mikmat nado ki amle hado UMP ujongi te nga nakaliang jonga kumba depe ya kan ni kadong kathangi kwa banakan ni East Ganti Hills ka party kalai bilban sei chipaungut kini ki MDC na ki R tli ki MLA constituency ngimdon kini ka jingar datin bangin job ya kini ki kertong ki bangi prim baro chipaungut klem da datin lebaga chigersan ka jongphi kum ki pajba nakane ka dong kathan kumta pilio i baki wei pat kini ki sen san perthai menta kilai khonyo kilai shot tlot abaki yo i baga jing sei kertong jong ka Voice of the People Party kalapan hun sikade yau pajba namar kajing yo kajing i samla kibadon ye kata kibadon ye kata karukam perkat rengkat berkeni kajing temu berkeni kajing anut kebaga parti kakwa ban ai kajing syakri syafi upajba lengba jong kini ki kantong kiba ka parti kalasai te kumta kuba pi je ka parti walada pi yo i bakadon kajing runah ne ang tai papinom tau papin ailat daga papin syania ya kajing penyaj kajing elam jong ka parti namar borok ngi kum ki kartong ki ban yakun Mdai de kajing start ke jongi lene mdai de kajing la ke jongi hendrai baro ngin hap ban yai hapo kajing penyai jong ke parti kenang ba kajing bit kajing biang kanam the siliang kenang ba gani kajing mentoy kabadai ban poi supaya ba en pai de ke parti ban penbit penbiang ya baro klem kanu kajing le siliang khmat kumbalong kini por ki baladep pilioi bagi nong kersan jong kita ki parti ki badon ha kani ke bor sensar ki knyot bakile ben ya ki weipat ki nong kersan na kachnong ka thau ki bom thep ne ki bom ai ya gani ka jingkersan na ka parti ke jongki hendrai ngi kum ka Voice of the People Party ngila mi sikmat pengin ong ba ka parti ka per ngin le ya ka ba compare na ka ba ki weipat ki parti kim tule da ka ba ngin ai ya kata ka jing syakri ka balong salansar ya upai ba jong ka constituency ka bangi ngimi kmat ne ka bangi ai jing syakri Teleng ba jugini ke jingkren ke ba kniat ngin sayo ya kene ke jingkren ke ba kambnya nai presiden rang ba jogi ya ke jingi dei ba kene ke jingelang ka bangi don sibon ki ai ke bang kentu ye pi namar hagini ki singi ke ba mentang ngan ong ye pi ko ki pai ba don bok bangi
bangi yo ya kene ka Voice of the People Party ka balai klem song thai banai ya ka jing hikai jong pai ba o kala rem dor hado kata-kata ban yo ya kene ka jing hikai nai ka Voice of the People Party kami ban ai ya kene ka jing hikai ka ba ai klem da don kanu kane ka jing kwa jing matoi haga jing de ba kane ka jiyo nong ka jongi te kumta ni kentu ya pi bapin sim ya kene ka jikai namar mentam don show ki ba tre ban hikai na sim ya kene ka jikai ka bai president rang ba jongi idon ban hikai ngi simon ke haga ji de ba kene ka sain hima sima bagin long kita kibri ke banang syai susu syakmat bagin long kita go scam nang syakmat na ka benta kane ka jing yailati ke jongi ha ka ban penbit penbiang ya ka sensar ka khadar hapo kane ka ri ka bai ke jongi tangleng ba ini jingran ni balengkot di jonga kublai sibun kublai sia jago how pra kublai sibun ma ya tu jingkran ke jongpi kalong sisa ke ba duhun ban sengap ya ka jingkran ke jongpi bat ka aim sin ro ini kum kenang kosan jong ka parti tementa ngakot no ya delmon hawa balong ro kandidat ya ka ba ka parti kala ibit bansai nakani ka dong ka thain bat ka snong ka jongpi ai nyamar te tenro bahasa kini ka thain sun snong ka bangi khodi ka thain sun snong Pila itu yau kandidat jami Umar Delman Hawa pi tik kamha ma pi banyangi yaga jinglong ka jingim bat yaga rukom im jongu te mentang khot yau banai ka jingkran jongu hang ni pot Kangau kadem Syau kendrat balari la sumar bala ayangi kamet kapat kabasai paklain bangilayo banyadan bentalang hakane kapor menta kasni kabangitip kum kasni ai kublai pai ba hapo jong kane kasnong kabae ko jongi usamla bapnya ya kane kajingelang usamla shining star siang shai badro Nasiau ban ai kublai kerpang ya i presiden barang ba jong kasem Voice of the People Party iba Aden Milar basaya moy i presiden jong kayut bing master marbut dekhar ki perlok ki bawan naslong bawan senran lembat i presiden barang ba nasim kane kalat ban ai kublai kelum lang yati baro bat kumjo Nasim ya kanai galat ban ai kublai ya yastan wahe chlong baladep ban ai ka kenten priang ya baro kibayawan sya kanai kajinyalang badro nasiau ban ai kublai ya i wahe chlong walada imla bagedon bentalang hakanai kapor ba ila kloi ban ai ngi ka permission ban perlong ya kanai kajinyalang ai kublai pai ba Hakaju kaporo masih ban ai kublai kerpang ya ijen ras ketrisnong Sri di bol dekhar baila ba ilala ban yedon bentalang bangi hakane kapor bat kumjoro ya ki perlok ki balong ro ki kandidat na kiwai ki konstituensi ki bala pelai ya kapor ka bakodor ka jongpi banyawan syakane jingelang ngai kublai yapi iwai pa iwai kumba I cerman ila kreu ban ila penbenai kerteng jongpi te hakane kapor ngai kublai kelum lang ya baro kirang ba kilong kemi kilong pa kibayadon hadrong kane ka rensan nasim ya kane kalat banai kublai kelum lang ya pi baro hoi kabakerpang ya pi ki khna ki kon samla chenrang bat kenthei kilong kemi kilong pa kitemen kikro nasim ya kanai kalat ban ai kublai kelum lang ya pi baro bat khamtam ya kitu kibamla banwan syakane jingelang lengba kane ka kor jing pensawa ngai kublai kelum lang ya pi baro te hakane kapor nakaliang ka jonga ngadap ka jing sinyongo ka bakrau
ya kaseng Voice of the People Party bakila nominate yang banlong kumuta upertong ubani aireng napo kanai kathain kajongi hapo ka arfoi tuber constituency te hakane kapor ngasnyau bagade ka kamram ka jonga pat bangan pinitho yalade syafiki pai ba kiba e ki jonga hapo kane ka constituency badro hakane kapor ngasnyau ba ngadei banlei syafiki pai ba ban ngasnyau dei ban kerpat rit ya fiki pai ba met bat mensem batin snyau ba ban ai kata kajing kersan ka bapura kenang bangan yo ban ke yau tau so jong kajing jok ngai skemba da kajing kersan ka jong thi klempek ngin poi sa kata thong kumbang ala thrang nadu ka mensem majonga banlong kum uta unong syakri ujong thi hakajo ko poru hangne ngada banjur banyara kan tujur ya thi ki pai ba iwei pa iwei kiba song basa hapo kane ka constituency jongi hapo ka arfoi tuber constituency ba nakaliang bajonga ngada ong ban ngada terpat ro ya thi bawat nom ikno konswet yanga bawa wat nom ikno konswet yanga namar ba natip hakane ka jingya denti ka jonga hidon shibon ki jingya lada klem ma pi upai ba kamlong ai hakane ka jingya denti ka jonga ngabuk kajing kerpat hati ki pai ba iwei pa iwei batin kersan rat ba yang hakane ka kenti ka ba menta ka bangiyai nabanta bantan kre ya kane ka kam sai hima sima hakabaya dei ban ga election MBC saying dobar JHADC te hakane ka por ngasnyau pan ma bro napi kipai ba nang chong chnong nadu kishnong maper nadu lum sharmit cham mutong mukhailong penthor sale wapung chnong pamra kmai tuber syri batuber kmai chnong ngapan map napi iwei pa iwei ba yamanta ngampat la banyak kenduk man la iwei pa iwei lane ngampal la banrung syaman la kitleweng da ka ba ngaterpat ya pi siau bha yaisa ngin sa persang ngan sa persang kat kabor ka bangala banyak kenduk banyak selok ya kata kajing mut ka jonga ka bangala thrang banlong kum uta unong yalam napo kane ka kathai ka jongi teha kane ka por ngampet slem syuk kajing keren jonga namar ba kaporo kala tam ka program ro iba ihapan lecha kawe ka program teha kane ka por nasim ya kane kalat banai kublai kibok kirwiang yathi kipai ba kibalayawan sya kane ka program kajing ai kublai pai ba dagba ngai kublai kibok kirwiang yathi iwei pai iwei bapinyo ya ka met ka phat ka bakoi ka bakhia bapin bha ka kamai ka kaji bapinyo ya kata ka jing syakri hok halaki yeng kisem bafinyo ban syakri hok ya kari bat kajaj benriau kajongi barau kawai bat khamtam ya iba adem milar basaya moy ibawan nasilong kumba piwan bat iperlok jongti kumba piwan syakane kasnong kajongi daga basuk ke basain ngai ngai skemba bapin lek salayeng salasem jongtiro daga basuk basain bat daga jingsuk daga jingkemen nagaliang jonga tangda inai kenten bakendiat kublai shibun ublai unkur kuyengi iwei pa iwei kublai shibun ma ya itu kenten bapel apesnyau hapdeng jengi wei puwei batum jo kumtuk kumba nyelayos nyau bapi pani ke jingersan hapdeng jengi ngaru ngasnyau dei banpang jingersan lang napi jipai ba amar ngaru ngahap hakane ka than bat kaniga MDC ya baga snong jeng gila penhap sene da kumta ngaru ngasnyau dei banpan jingersan napi kibahap hakane ka than MDC jongi mangin ai ke jingersan ke bapura yau ni usamla eba unong mikmat ujongi hangte ha JHDC pia manjur nem ban kersan yu
hau pra bat kendir nga kwa ban pensiau hang ne ba ukur tong na kewai pat ke parti haba ulai rung ying sekiwe gisdang ula persiang bandong ba laradon kinong song ki jongpi bakwa jing arab sa ong ma kum kita gi kenten kila sedang ban pensiau hagi pajba kenang bakin ngop akum kita gi jing terwa jongno re jongno andrai ngasnya tu ba kam tam kini ki thain tu ber ke jongi kimlong so ki kum ki pormen chua sibon ki khon samla bakin long song snong ki jongi ki long ki bastat banjit ki nong mikmat ki jongi te kumta ngakarpat yapi kum ki nong song snong marken ki thani baro bangim dei bangop hakis bai rupa jongno re jongno nyai ne bat ke parti ngin bat scam ya kanong rim jong ke parti ke jongi te kumta hakne por ngan khot sisendon yai presiden rangba jongi iba arden bapin sia bahaban aya ke jingkran jong piba ani ke por te hakne ke por daga baburame yau samla shining star sengshai belong organizing secretary jaga party haga clearet circle kabelong ka clearet constituency bershimi gede ke benta ban penyat ya ka jingalang ngai kubli ye aston rangba snong iblai ke kintin priang yang iwei piwei ke belawan shimi ke jingalang iba dami wan hi rumbai long nongelam ubaga party kala bo ban pej ban khmi ya ke east giant hills district iba shan bo rumbai belong u nongelam ubaga party kala bo ban pej ban khmi ya ke west giant hills district samla dalman phawa samla ubaga party kala ibit banala yu bade tenrong ya ke jingkit ke bakhya ke baga party ke bangkit ban shakri ya ki pajba haki constituency ke prepare haki district bat kumjuru agani ke jila hi barokoi ba marbot har bolong u president juga youth wing samla nathaniel mauri bolong general secretary ba hubert riang bolong u secretary jongka party ke jingi ha nongkrem constituency nang takidon rugini ki parlok kiwan senran lemingi shagane ke jingalang bat kham tame yapi baro ki belong ki nong song snong ki ba song hagani kisan snong kumala ong kunthop yagani ki snong cham cham namla khlan ai ngo yu blai obla don rekat haga jinga linti ke jingi obla kershan boringi obla ayingi ke met ka phat ka bakot ka bakhya obla da obla ker obla ri was sumar obla aimen sim bangin mangla ban betin hak ban ya linti hagane ga linti ga bangi ga jiet ban wanra ya kata ka jingkela hagane kari ka be ka jingi bangin yo ya ga jingkela haga sinshar ga khadar bangin yo ya ga jingkela haga yo ka kot bangin yo ya ga jingkela haga puli ka dangli ka baningkong ni snu thu baga don kam ban wan ka jingkela haga jingmut ka jingprkhat jong ki pajba dei namar ka taga daw hadin ba ngala snu thu ku samla hagi tigi por ki bangla shakri ya ga jatnriu ling ba ki seng balang ba ngin nomla para ban le ai ban pin sngai ya ki long din ki mandin lemdangi yo ya kita ki nong mi khmat ni kita ki nong elam gi jingi ki bagyong ki badan ni ke jingkit kli nangam takari bat ka jai kanriu kabadan kam e kalong ni habang phai shaga sinshar ka kharar kadi gani ka ba ublei ula bu be bu rinti nadu ki por handai kulong kuma kaladon ka sinshar ka kharar mudur ma phi hangi lada kamdon ka sinshar ka kharar kamdon ka bor shnong kabangiong ki dor bar shnong
Kaya kaman ja, ya ginong song snong, hagani ka snong. Ini keren tanghay ni snong ibarat ijong pi. Hang niya po cham. Hatola, bangin siya im tangkum kinong song snong, kremdon ka bor, kaban pek, ban penyahat ini. Angit ni snutu nginom lang. Ngidon kami ya kata ka bor, kaban pek, kaban kmi, kaban penyahat lang, ya ka im lang ka salang. Bat kata ka bor, kadai ka ba ublay, ula bu ubek bu renti. Habo play ula tau ya kali ka pertai ba ula bo ike baro ngitip utau yu briu ba anda ula tau yu briu anda briu ula roi parum pare usnu thu ba don kam ban don kinong elam kinong sinshar kiban sinshar ba lada pi ngam pi wa jingtip ha ublay ula bo be bo renti ike baro bagenong kiba be kiba renti Baginong kaba syong sup hapdeng kinong syong snong. Bat kata kan wandur laringi don ya ka sinshar ka khadar kaba ublehi ula sandur kaba hak sinshar ka khadar kaba dani ka jingkit kli sinshar ka khadar kaba snuthu ya ka nongrim kaba ublehi ula bo te ko ki pat ba be de jonga snow namar kata ra kum ka chat mriu ngidei ban aingo ublei ba kalami kani ka seng san perthai ka batmai kabala lek ban penshai ki pat ba nong song snong hakleng kani ka ri ka ba ka juni yaladi nadu bangala job komo MLA ha ka sin ka baningkong ngasno thu batang ka sinshar ka khadar kambiang kadon kam kata ka sinshar ka khadar kadi balong ka bakhoi dei namar kata ringkat berkiwi pat kiri rangba nilai sedang ya kata ke jingalap ban pensno thu iki patba ya ke jing don kam jong kata ke clean politics lani ke sinshar ka khadar ka bakhoi o ki patba bakli ha kata ke jing sha alam bakla kira sha alam bakla de bon teligi snam syapang kata ke politics kadon ke jing sno thu bakla ha ki patba Baga politics kadi ke kam ga bajaklia ka politics kadi ke kam ga bajabo namar kiu i kumta kumba ki perkhat ki i ka por election jayu o ga jidi kian ka jinga ken win ka jinga ken rom ka jing ken ram nangta ka jing sam pisa ka jing khawai ki i ki breu ki bapek ki i ba playing shisha ka ta kam kalong ga kam ga ba excitement kamong ga kam ga ba itna ki priu ki babha ki riu don buram lagi long ki samla lagi long ki longkmi lagi long ki longpa o kim ju shlur ban mi shakmat ban yawan ban ngap ye ki jingalang yalap election leni ban pun pauru baki long ki ba shirham ha ka kam politics ki sulet ban pendap ye ka kam ram ga jungki ban le thebut Nrei ko ki pat babi onna ka voice of the people party kalami perthai haga nongrin jaga sinshar ka khadar ka bakhoi ka babteng na kata ka linti ka bangangala sedang haga por bangala nong MLA yala let shi ki pat ba ngela penshai baga politics kam dei ka bachaklia ka politics kadai ka sandur ka joblei kadai ka taka bor ka bangi ong haga ktin khasi ka bor ka ban sinshar ublei ula bu ubei kibala long Kristan kin kham sru thu ba kito ki ba smart ban puli ka Bible la tho hagi ba bon ki benta shapang ka sinchar ka khada kadai ka bor ka bo play ula bo bai bo renti kam dei ka bo breu u sandur ndai ka dei ka thmai ka sandur ka jo play nong bo nong thau ba u play kwa bagan don ka sinchar bam hok ka sinchar bam khoi namar kata ula hukum laringi pai nadu ki por handai kulong kuma yaki jadru Israel lingbau Moses umaham yaki nong sinshar jongi kon Israel wang me wat pin kan riang yaki jing bishap namar ngitip ladah ka emlang salang kandon benu jinge le sikiwan ujor shaka shnong mo shaka committee shnong chaurang ba shnong bala ba kikiwan mat ut kadai ka kamram ka jo rang ba shnong bat ka committee shnong badai ban bishar hok ya kita kibon ut kibon nam kibon ujor ya ka jinge ya juki kata ka di ka thmei jonga sinshar ka khara
Blay kwa baka sinshar kano ga bakin riang. Nama kata dong me wat nyau shliang kman. Sya ban nyau shliang kman. Me wat bamsap. Naba ka bamsap ka penmala no ya ka kmat jogi basta. Bat ka penkala dor ya ka tin jogi ba hok. Tangya ka hok pa ka hok men shakri. Kata ka di ka kamram jo wei pa wei uba bat ya ka bor sinshar ko ki pat babi. Lagalong ginong yalam shnong, lagalong ginong yalam raj, lagalong ginong yalam ke hima, lagalong ginong yalam ke constituency, lagalong ginong yalam ke jila berokoi, kata ka bau play upwa balik kandon haga sinshar ka khada. Ngila late namar ka takadaw keleng-keleng bat pin shai, bat pin snow tu, bat na snow bat aingu iu play. Baga taka jingat linti ke jingi. Oh, kalau jalan kata kapor, kabangi ngiat. Ngela sedang, ya kata ke jingpen snow tu pat ba. Nadu usnam arajar sipo, mudur mapi. Mentau di usnam ayu arajar arbusau. Kat sau snam ngela yat linti. Ngila rung siki jaka ki bapher ngila ngam siki district ki babon ki badan hakane ka jela ka kani ka ri ka e ka jini bat menta saki wei pat ki district sha garu hills kilas dang ban kwa ban slutu sha phang kata ka clean politics bat kumno bakata kan penmentoy yo pat ba kumno kata ka clean politics kan la ban rat ya ka jingduk kala ban rat ya ka bamsap kala ban rat ya ka shongsuk song shnai kala ban ratting kong ye ki jing sniu ki ba karoi kalau ngi ki ba snosi habangi pai shaka jat mri gi ngi ki jing jot gi kon samla ndai tanga ka kya ndai how drugs ubolong ga jingma ka ba crowd ubol ban bamdu ban wan ra ye ki jing shong sir ha ka emlang ga salang artli ki jingling ga kli po assembly ha ka tai gal session ga baningkong ba ga di ka ba ar Shabang ke jingjolei jom kita akibat di drugs. Kalau kiu tang haga sisnam palak lak kita ki samla ki belangam ha uni u jingdi u ba penmensau ya ke jim ke jongki. Ladingi pai shaka jing shaka yo kot ngi ba kadang ke jingya arsut haga kamai ke kaji. Dingi pai shaka shongsuk shongsngan. Bangi Pedro ya kata Mariang kabau blay ula terku lapen jat ya ka Mariang namar bangi lay be ya ka spa kendiat ngot ki baru spa kendiat ngot ki banyo jimantoy daga ba penjat ya ka Mariang hendai upat ba umat ya ka jinge kawan ka jing kerdu hagi tu ki jaka ki ba ka Mariang ka lejak kapen sniu ya ka air ka bangi ring mensem Kibon ki jingpang ring mensim lani kita ke respiratory problem lani ki jingpang hakitar namar ka jing sniu jung degal air ka ba khot ka ba blay ula bo kala kala sniu no namar ka jing penjat jang kam ya kam mariam pei kum mangala manta se giant hills pei ski wi ki benta ki badan ki mar po khando ole ye tho enga ba se giant hills daki company ki banabar lani ki break ki banabar Kiwan ndai tang ban sengi ki karkhana ki jongki Kiwan ban ti u ki marpo khndo haga jing shishal haga sarkar ka banani me jingkit khle kadai ban pe balad kita ki company Kiwan ban sengi ki karkhana ki jongki kidi ban thiet mar me ki trai muluk ki trai jaka de ki trai muluk ki trai jaka ki ban ti kita ki marpo khndo ban di kita ki company makin yonong nrimenta daga jing bam dong ke jingkit kli jinginong senshar ka company ka bon man sengka mangni ka thiet sinon ka ti maka bat ka bu de kita ki conveyor belt lani kita ki belt bangi ong ki ban rai kita ki mar po khndo naga jaga ka bagiti shaga jaga ka bagitrei amdai ta ki pendu ka hak jongi ki trai meluk ki trai jaga bangimla shu bania khai ye kita ki mar po khndo o wat kitu ki baju kamai di kali ket ru ki do no ka kamai ka kaji ka jongki amar bangim don ya kita ki nongalam bani ka sarkar badan ki jingit kli tala dublei ro kerku yang ikat ni kaspa ka bau blei ro kerku Labiong ki marpo khendo, labiong ka mariang, labiong ka khendo ka basiso, laringi ngidang duk, yanu ngin keno, yanu ko ki pai ba be ngin keno, ngemla ban keno inunu, ngin hap nong ngi kum ki pai ba imat, ngida bakla, haga jing snow to, ban yo ye kita ki nongelam, ki balong ki shakri pai ba,
Teka jing mi juga voice of the people party. Kalait ban pen snoto igi patba. Bagi patba kin nang ni syakmat. Kumno ban jit nang mikmat. Namar ka kam ban jit nang mikmat. Kadi ka ikhtiar bala pen kup ya pi unong shong shnong uwei pa uwei kentei bak shenrang. Kibala biang ya kerta bakin jit yala ki jong di syakri ki ban syakri pi hagadur jong ki MDC hagadur jong ki MLA ki MP bak tum juru lesi kum ki noyalam shnong talada mangama pi ki patba ngimyo ye ki jingikai ngidang bakla hagaban jit ye ki tagi syakri patba ka don ka jima ka bakrau ya ki longdin ki mandin sanpo tam tali ki snem yelaya linti kum ka jala ka bapura mereka ba slosi kalong baka jala mik halia kala hyar arsut ha kiliang baro lapi pai shika puli ka puthi lapi pai shika kwat ka kya lapi pai shika yo ka kot lapi pai shika chong sok chong snan lapi pai shika roi ka pa ni i ki dak sadin ka jala mik halia kam dei banong kumni ladangin jindla yo ya ki nongelam ya ka sarkar ka badan ya ka jingkit kli te namar kata ka jingkit kli ka baning kong ka di banwan na phi ki patba ki bajit kumba ka tin kong kumba phi bet kumta pinot lal phi bijit yu breu ubamdan ka jingkit kli phikmi linti kumno bon shakri phi amar kata daw ka voice of the people party ka let bat pulpor ongi smokeman habang iiba kata ka jing snoto jing patba kala nang kiu nagawi ka por shagawi ka por habang ang asdang yagani ka jingalap ban pensuto iki patba hau arjar sipo kidon sibon ki jing kan thok kidon sibon ki jing penok mensim kidon sibon ki jing penduk jing kerman ani ka ba ethan uba arden nula suong man penkut ya kata ka politics Nai minta kat sau senam hadin ka jingat lenti ngau tengat bantip kat syabalai ki patba ki kwa ban ai jinggershan bat ki patba hi minta kila penmi ya ka jingkran bat ka sur baka ton kam shisha ka senshar ka khadar ka bakhot ka ton kam shisha ka senshar khadar ka batit briu tik play ka ton kam shisha ka senshar ka khadar ka ba pen shong nong rim ha ka nong rim play ba kan long ka jingsngan ya ki longdin mandin Dei namar kata kadau, upat ba ulah penjak dan buram, ya ukertam MP jungi. Ngile yo ka jinggersan palat san po san naga sispa. Kabumut laringi kenyi kita ngi persya ingi baro ngidang tameng. Kabapuni ba kata ka jing snutu, ka jing kwa jong ki patba, jong ka jat menriu, ya ka jing bha kalatam. Ya kita di bampak snutu ya ke jing ton kam banyo ya ke jing bah ngin numpat syong thai tang san phu san tam na ke sispa ngin pan hun naman ngi kwa ban pin snutu ya ki weiru baga jing le ka ji kam dei na kam ta jo ba arden kam dei nam tau new sama German power wa mi shakmat ban terwa ya ledi kam dei nam tau ba dami wan hi kam dei nam tau ba shambor kam dei nam tau Dr. Ricky kam dei nam dai jingi kinang yalam bakhmat nrei ka jing mi ka ji kalong ban pin snotho iki patba baka jing shakri kanong nagam taka lawei ki longdin mandin ki chona ki jopi tingi kwa ban pin snotho iki bakam dei nam taka jiman to jingi nrei ka dei nam taka tai ka lawei ka ba pranai ka ban ap ingi laringi ni snotho kum genong shong shnong namar kata kaba don kam ingi kalong kan diken kapor kalawan kapor election kumnungin jit igi nong mikmat ani kita ki syakri ke jing hatong jit namar ba ngayo pisa hatong jit namar ba ngayo dikiat hatong jit namar ba ngayo bamei bro shipna ya ka ying ju tu kurtong hatong jit namar ba ulawan shong ying ya breu ying janga kata kam de linti bangin penshong nong rim ini ban penshong nong rim daga jing snoto daga jing star ubreu ubai don kata ka jing kit kli ubreu bila ban kit kata ka kam ka bangin pin kit hu namar ka kam shakri pat ba kam long kam ka basuk o ka ba fan ban shakri o pat ba pi snoto hi namar kata kata ang idei ban nang ban penshong nong rim the voice of the people party ka hikai ki pat ba ngingi penshai ka jimut ka jing prakhat jang ki pat ba Oh, si Giant Hills, hagi tuki Porsche, la penting yang apa ka politics, si Giant Hills te ba arden kam long kum ka politics, jong pi shato, shani te ka pe, klem pisa te long, klem kawai dawai, klem ai kia long,
Badon ki jat snong ni ki barahi da ka dorbar snong kata kalong bean ka pher na ka politics jongi satai kadai ndrei na ong e pinga soban aingo yogle ngam judon ka mensim ban pendam ha ka ege ka sniu amatanga raikut bandrung what a gentiles ndrei snow tenat claim MDC claim MLA ni joblut lagi constituency boro menegani ka MP election balik kita ki para penar jingi kim dan Singapore perkat ndrei habam don uno hikai don uno pen snow thu ka syuhyat claim jing snow thu Bana mengira rung mentas ni ngi snoto ba plane ki pat ba penar kini ki para penar ke jingi temang ilong ka wei ke jat menriu ken riam mu penar u boy u war u dei u pat kasi baya balai kum ka parti ngi penslur bangi dei ban nang ban kren ya ka tin suara ka bari ka tin pedeng jong ka jat menriu nalor ka tin snong ka bangi ngi e ngim dei ban le ran ban kren ya ka ni tin suara namar ka tesong ya ka jingi dei jingi kum ka jat menriu Kapher kata ke jikai ke jingi ni wan ra igi jikai ni lek keleng-keleng banikai ni kipat ba banwan ra ya kata ke jingi teli banwan ra ya kata ke jing snow tu ban ni da snow ba habang la rung ni i ya kata ke jing e ki bobon ni i ke jing duk oh ki briu ki basa shlong kim tip ki bampat juan sekali ke dong da khan kimut ba baro upnaru de baru spalut kimut baro upnaru de malik do yong lut Mo, latik kum tate, andai ni ke bala room, syaki kendong ki kensok, jong ke Giant Hills, ni i ke jingduk ke baban. Bateng teng arab baga jingduk ki penar ke kamtam, bani ke jingduk, jong ki kenriam, lani ki maram, ki lengam ki bangang rakyat. Ni i pleng ke don ke jing juna ke bakrau, kadang ke jing syailan bakrau ke jing syai beng. Bat habangi ni wan, ni snotok ke don ke jing angnut. Jongki pat ba haga dong ka than Giant Hills ya ka egi ka babha kim deilut boro kita ki briu ki ba be tangi ka pisa kim deilut kita ki briu ki sniu but dei namar kata raw ni le yo ban plut por but haga ni ka MP election shisha kala pelngo ngan baro kala lengo ki pat ba ki badan sabar jonga Giant Hills kala lengo kumnu kani ka polisi ka trekam wat Giant Hills ni dei naga jo ka thmai baro bau bleu lo thau hagaban ningtong hi usno tho ye ga jingha re ga jing bakra ju ga jinga linti usha elam bakra le si ukum bakra no namar ka ta dau habangi ngele ya linti kum ni asno ngi di banang ben klan shisho wat ye kita ki weru bagin sno tho bala ka ta ga jimun toy kawan ka jimun toy kanom ai tangi kita ki nong kersam pra Nega jiman toy kanwan nagam taka jelahi brokoi nam ta jingi ke jatri hi brokoi nam ta ke dong kisnong hi brokoi ka rukam perkhat ke jingi ka pher na ka tu rukam perkhat jong kitu ki bala ya haswa jingi mo donde ki nong hikmat ki ba ong kumno hana ka masih ka aidot tanu ba ai phalang ka bamut dei tang ki ba kerja ninga ki ba di binyo jingarap nanga Ningim dia jangan tak linti. Ke kamram ke jikum ki syakri pada kalau man pet renti, ya ke jingdon kam jadi senong di tau. Man pet renti, ya ke jingdon kam jadi nong senong klem pet silang kemak. Kata kadai ke politics ke jungi, kaba ublei ukwaru yangi bangin lek kumta. Dai namar kita ku ki pat babe. Ni kwa bagani ke jikai ke bala runga ke jimut ke jibakat ke jongpi. Kanum sujak no kumtu. Pinum bakala nak ega linti ka banging ilaya bangin yai ne bak ka party aga taka nongrim ka baskem kanang bangila banwan ra ya ga jingala kanang bangila banwan ra ya ga jingala the voice of the people party kala dek ban sailut ye ki kertong baro naki arpun lightly ki constituency hangi ha Giant Hills bat kumjoru hapo khas hills Kiwi ki parti kimpak lak ban selut ngi syam jinge ban syame ka rai yano ban ai tiket nomor kidon shibun ki apply tiket naga parti ke jinge ongi snow ban isno kmen ban isno ban ayo you play maka voice of the people party kala penki men sim yegi kon sama kumun new sama jaman power na trai la ka mi ka BBP nam trai busam new sama unur ban mi pathe dei nem dei
Sanu ngani election claim pisa claim na ya. Ngani I care di gre Jimmy Joga Boys of the People Party kala pinslori ki kon sama kiba thrang ban shagri ga donga khan kiba thrang ban kit ye ga kampai ba ban slur ban em claim pisa ru mlele mata ki pa ba kala sotho lengba ga Jimmy Joga Boys of the People Party. Banyele election ning baga PPP ngim don kam ban perkhat khawai dawai ngim ju ai ngim ju khawai ngim ju penin ban plupor banong ban khawai sha ban khawai ja ying lenter em ngim plupor banong ban perkhat ya kata ka pisa kuno ban plut em ngim jit nyangi ngin ai ga ju shakri haga por shwaba pimpat jit kumno kai ngala ban shakri lupa ye pi mo kalong ka ke ka pamla along bangan sekali lupa ngan ai lupa kat bampak pen kubor tengi lech di pat bak hikai kita ke baro bagi pat bak kin snoto kajimi juga Boys of the People Party kala pen kalaru ya ke jimot ke jipakat jagi pat bak hari ni gisni ke pemerintah oh kini ki we ki parti ke sedang ban kelumar namar balai banile election daga style ke barim dam long syuk menta upat bak orang snoto dan don hi kendiat kensoi lese haga jinglong briu haba ban ga jingduk te haba don bon ai chingarap snungu mo namar bai dawai nam don leni ga don preng ga jingkerdu don bon ai pisa te haga ta ga jinglong briu ga shisur shidur la snow day geng ban snungu nrengi kemi ipat bagata ga jingle ka jini kanang te mrau susu yang haga jingduk kanang te mrau susu yang haga jingduk the Voice of the People Party kal pinshai ki pai ba o ko ki pai ba be what you smell pap habadon ba ai pisa bangi ngayo pisa ni smell pap dangam tep ndan kamban smell pap kumta namalar bi ong ba ngahak tep lening hak Kristyan yang ni kandidat ubal ai pisa namarla dangam Kristyan na snopap kenau nadu kabaningkong kajing sim pisa la di lupa kapap tela ringi tap ya utau brio ba ai pisa nginang pen scam ya kapap ndai balai na kapap nang pen scam ya kapap ladang na ni ngawan hakani ka shlom do jong phi ngarum malap yuru khna usama shlom ngwan hang ni he kan ni san pho jar khni bom mi tai basong tai te utau boyo san pho jar shim ulai u bom be ula pin scam me ka pap bom brio henry odolo yo e ka san pho jar ulai bak chiteng linti wong bum nong chu bom mi brio klem dawe u pet no la ka linti ula pelah jale di na ka pap bom brio ka ju ingi ki brio ke shim pisa per election kiba thep yu tau brio ba pisa phi pin scam me ka pap pinang te amraw yele di ha jingduk pinum la chu na ka jingduk kaban te kaban khu mi phi namar utau ba ai pisa phi unum la ban ai pisa biang on do la job namar ka de ka por un kli pa de ngai ka bolo sei ha ka por wi election ei namar ka ta dau ngidon kam balong ki pat ba ki ba start ei namar ka ta dau tiblot ye ka jingker jo pat ba sim snu sneru ka klan bha andala jan election kumlo ong chairman mene laslang don ki boong ne chairman ne kaliang jong sama delman ne boong balaslang don kita ki bawan bonong ya thu yang ama hasnong jong pi manu badan jinge balai kata ka jing kami san senam menshwa balai kata ka jingli kami san senam menshwa balai kata ke jingkeli ke jing kawa jing tip ke dai tang manta arnai lai bana shwa election phimut ni upat ba ngin subi cibit kumbale kini kinoyalam kongres baro sikat patli kisnem ke trailang bat NPP menta bala jan election arbana hena bala sama he ka parti kimino ndai ba sama he ka parti de bala jan election banau begini dan benta bagi NPP kom ka tingin let ban pensyai upat ba kakamram gaji kalau menhikai upat ba kakamram gaji kalau ban pensyai ban pensnoto ya upat ba ban ai gaji start ya upat ba bonang ban rai lada la hikai upat ba la ai gaji start bonang ban rai ngitip tikna upat ba unum rai ya ba bakla nila upat ba upat yo gaji hikai
lalu pat ba umpat yo ye jing pen tu undang rai bakla lesi haga jingan linti maka kai ka kamram beji ngile ban pen shai show pat ba bat kani hi ka juma ka pat ka bangile i kalong ka jing job don borom ka jing ka MP ka peni ba ba pi lej ban pen shai pat ba abo pat ba la shai unum bakla ban rai ni peteng gani gedon ban hikai ye ki pat ba oh ki pat ba ki bobon kim tip wat tangi ka tang MLA scheme ru kim jutip way pa way MLA hang ni ka jila Meghalaya uyo do syajar arspa san polak hakata ka san tuli kisnem arspa san polak kisnem kamde syuk ka pisah ka barang duna syajar arspa san polak san snem lalalat nang ban penengkam kan long ka jingkul hu yi long sem ki beduk the voice of the people party kala thosh ki MLA bayagani ka MLA scheme melajutip padba kata ka syajar aspa san pula dan kamban pentrai kam hok agar kom ka besyit ka besyai nam tak bit ka yang jo padba nak tadang nila sami ki MLA scheme ngajumang ying baduk ling ba kata kas pisah ngajumang ban jarap iki nong song snong haga konstituensi bikin maramat iki ying lani bikin penkha kamra kitu ki mamla kotbor ngi jupen mang nam tagi dong rap nam tagi klok nam tagi kenhon pot ki kenhon tem nam tagi school bakum da ter lingba kata kalau ngijing kirku haki sipo tuli islam bangalong MLA nadu arajar pra hadu arajar khatra MLA scheme lingba kata ka MLA scheme telada baru ki MLA ki jungi ki penengkam hak kata ka MLA scheme amdan show uban song ying wai lani uban song hai trek plang lani itnum tap da katin yang syarak hakan ga jelala khani ga ri ga e ga jungi ani ki pai ba ya kata kimtip oh for election ki penut ken kano san klur riu klur khawai ja khoi do bo da katu katok pia tu pedam hang tu pro sisi le da collection donte ki brio mau bapli ki bamdei than serta GMD du biri for election one spa di du king size the good collection good biang kata di king size hai biang subiri tenama kata ni hak banong ki pat ba ki basta ka voice of the people party kada kwa e abo pat ba on start on champagne on nang nak tarang ni lek kumni keleng kumni kumangi lek menta la dei bangi spa taman job election balengin penupor di snam bagi benai bangin rung sigi jaka keleng ban pensai ko ki pat ba bi namar kata kada ngange ba kani jing sngoto ka ba people yo kaba pila mat ba pila persang hake MP election kadai tangga jing sedang bangin sandur jana ya kata jingkala ka banwan hagane ka jela ka jing kumbaong kumbadon baong baka MP election kadai ka quarter final oh ka VVP kala job don brom haga quarter final kani ka MDC election kiong kandai ka semi final malam ini job agak ke semi final klaim artin nginra sok ya ke final house nam arbukra kata ni ke thang ke jungi kata ni ke jing kwa ke jungi bagi pai ba bakin snoto ban nganut ban ong ya ki pai ba lari ki pai ba ki legit shisha ya ke voice of the people party ban shania haka bakan sinar kinom babi da lele ruwe kinom babi lari ke voice of the people party kan sinsha kanwan seisin ka jingsngan kanwan seisin ka taka jing pet renti yiginong song snong kanwan seisin taka jingkermen bat seisin ngin teipat ya ka negeri ka ba it ya ka jing ngin thau dul khama ya ka jat men riu ongi kwa ban pen khlan yigilong yingilong sem ka don kam baki pat ba kin shania ya ka ni ka jingat linti wat num slu thu bakala wat num sha yalam bakala ken mau kay ke bagi don kamanda kalong ngin set kelut yiki skor ke ji
ngin snap you know ki ban pen su thu bakla nai ka thong ga jing kalong mai ba ngin bu ya ka thong ba ka voice of the people party kare ban sinshar ya kan digari but onda kata ka por kalapoi upat ba un pek pat da ka khmat ka ba start ya kata ka party ka le shishana em kum bakala kren balaru upat ba ulong ba start kum ta ban pek ngor kita ki ba shimti ban sinshar ya kari kenum not ban le kam kai ya upat ba ko ki pat ba bi janga nganget ka don kam namar ka tagadaw bangin pen scam mi ki jimot ki jiprakat ki jingi ngin pen snow tho lem mi ki we ngin ye sha ro ye ka je ka bangi ni dei ban mat hagata ka jing ya lenti ka jingi ka jingi sha kalong ka ba don kam larangi kirki ya gano gano le se nginom la le se ban yo bat nginom la ban poi syakata ka thong ka jungi te ka jingkwa ka jungi kum kinong elam kalong bagi pat ba menta ken hat ban sha shitom sakat tu kat ni por hadu bangde yo la manwara ya ka jingkala hagan ni ka ri ka ba e ka jungi te nganung kwa hiru ban pen jrong than ya ka jingpren ka junga noi hagan ni ka por kalong ru ka por ka sno tana bangi yo ru manwara ka ni ka shnong ka jongpi bani ai muslim you know samla oba ka party kala ibet bangange penye trei shitom penye pensno tho pen yang scam penom bakla hagani ka MDC election ngidon ka jinget ka scam baga voice of the people party kansen shar hapo JHADC kansen shar hapo ke HADC baki patba ken snotho kumnu kadon kata ka JFA hagata ka jiat linti hadin ba ka voice of the people party kasdang ban sinshar hagini ki atli ki district council but kataru kadanglong kabarit lesi kabangila ban le mereka ba kongsan kalong ka thong kabangi de ban wanra ya ka jingala hak election emily kabangim de ban bakla tang khendia ru kom ki patba nong song snong lagalong hanne clear ya lane lagalong haki way pat ki constituency kibadan hagani kari ka e ka jigi ko ki patba kibalawan shingani ka jingalang nasloban ai khumlei kerpang epi hapreng kapor kabakim kapor kababunkam nisno thu kini kitayo manda kini kitayo ke baki patba ki pen kre pen khrum man pen kho yeng ban pen kho sen man pen kho snong ban pen kre ya kata ka Christmas kat sabale nringi mi tu ya kapor ka kodor ka jongpi namar kapor yangi ka kim ngem don por ban shongsni ngem don por ban prakhat bagadi ka sni shuti kat kabangiyo kala kat kabangiyo kalentingin lek ban pensyai ban pensnoto yaki patba ni don ban kerpat ipi bapin kan mau ban kersyana bingi haki jing dwai ni jongpi kan mau nomor ka jing trang ka jing kalong shisha banai ka ta ka jing shakri ka ba break ka ba khut bat ban ya ka ta ka lenti ka be warong bamangi kinong elam ru ngimma yaki jing tenju ndai tama bi patba ubasa terwa pisa haka por election ngiru ni mat ya ke jing tinju ki bobon rangi jit ban yeng scam haga ni ka nongrim tamangi ap ya ka por ka bangin yo dagar kom perkhat ka be dagar nongrim ka khot baga nongrim blai ban sin sha ya ka ni ka ri ka be e ka chi ke sai ji sen na shim ya ka ni ka por ban ai khulei karpang pi paro na shimru ya ka ni ka kabu haga ni ka por ka pamanta banai khublei Christmas kabasuk kabak kemen ya pi baro ai bagani ka Christmas kanon ra hangi ka ta ka jing shemen sim ka bathma bangin snuthu kai ka kamram ka bangin le kum ki ta ki priu ke ba pankre ya ka ta ka jumwan jong ka Christmas sa shisen pa haga jinga lenti ka jing na shimru ya gani ka kabu banai khublei snem thmai satang ka tu ka ni sni ngin kliap no yu snem barim ngin rung shu snem bathmai daga jingot ka jiprakat ka bathmai daga jingerman ka bathmai banang pen scamru e ka jingot ke jiprakat ke jing bangini ya aga ne liti ka babbe namar kan mau nginum insa aga ne ka perthai ka voice of the people party ka thrang banyalam ya ka jajri ka liti ka babbe hadu ka bakut ka jim ka jingi lalagalong ka mon ka joblay ni dakwa ba baro kita kibe so ya ka jing pinshai ka jong ka voice of the people party nginum kermen ni ka egi ka babha tang hang ni asla perthei ringin kermen ni ka babha wa onda ka kut ka jim ka jingi
akan dekat selap pertai bani syamar khmat bo unong tau ujungi bangin ai jing kenya khmat junu iki kam ke babha ke bangila persang banle hakata ka jia kalenti ke ji kom ki beri kata dekat thong ke bangi ni kwa namar ka jim ka bakan jado kalong tang sipor tang khendiat kisnam kanongin imang dekat pertai ini kwa ban le ke babha bangila ban IT pateng ke longdin ke ji ya ka lawai ke basya ya ka ri ke baruspa bat ban sandur semai bangin i bakata ka ri ka ri ke basomsuk ka bagi nong song snong ka ka ri ke ji kinong ki bri ke babha dan sibon ki ri ka perthai ngan ong epi ki bamdon ki kam sniu kamdon ka kam to ka kam thi kamdon ka jing ting ban yat mi ban yat yong andre hang ni hari jini not ban ong kunta ka kam sniu ka la kharoi kadai namar kata dau kajing angnut kajing kalong kajing angnut kajing bangin pelong ya kejela Meghalaya ka wei ni kejela ki basngai ka wei ni kejela ki baroi ka wei ni kejela ka ba ki wei kin i ni long shisha ka nuksa ka babha ya ki wei pat ki jela hagari india baleng em la balek kumta la ka sinshar ka khara kalong ka ba kho ni la ban bu ban pelong ya ka jela ki hagata ka kerdan bar hagata ka cinglong tega ni ka por ka bamenta ngai wer lang ipi baro ki bedah ni ka por to kumanga penpau ngai imne pila penpau ba pin ai ka jingkashan ka ba khan ya ka party ka jingi da ka ba phi jit yang ni sama ba ka party ka peniang aga ni ka MDC election ngene penpau ngin pen scamru ya ka ta ka jimut ka jingi daga bangi yang lang ni ka por baro kum kiwi nongwan sakani ka jingalang ringkat bangi kinangalam kini yang lang ba kada kerpat kanang ba kanong ga itra ka berhenti ngatinya renti ka jingi bangin peni ba naga song can I get Jingershan Peace of the People Party ka Jingershan ka jongpi ya ka boys of the People Party kadai ka jing sandur ya ka lawai ka jongki kon ki kti ki janga ka jongpi bagin yo ya ka lawai ka basngai bat bakata ka ege ka babha kan up ya ka ri bat ya ka jat benrio ka jingi tayang ka por ka pamata nga kerpa yang ilang baro ki beran hagani ka por ngini pertada ka jing hamman sim daga jingang rot pada ka jing community ru bau play ulang enok ya ka ka jingat linti ka jingi kom ka boys of the People Party bangin la shisha banwanra ya ka jingala ka ba ngi community kom ka jagre te ka por kom tang ini pertalang bangi bat lesi ka no ka itna ru la ngi ra langi ki ti ka jingi ka por ni perta no don bo ang nga hagi ni ki o ki pelong meeting ha po smith te mo ka dei ka yo te upai ba bubun boleh yo nei don ki ong ni pet baru lada udai mana unong wan yo lada ing mana ubasong dukan wei balarakti telas scam yo marki bon bara banong ru ngai don bi ki bamra ba pli namar bagi kentu banra nei ki pertajam biru nama kata dah ni kapor ni pertahan ka in rai ki kiti ban peni bang ka jingrai ki ka jingkut jingi jemut kalong nadu ka donut nadu ka mensim anam don ka nu kapor ka ba ban pen ria ya ka jingkut jemut ka jingi namar balai bagi kiti ya ka ba hadin bakan wan nam ta ki kon kiti ka pateng paket ka banon ni pertahan ha ka kapor ringkat bani ki noyalam Jonga Boys of the People Party how proud so she said, how proud, play untuk kui pi wei, kublai shibon ya pi baro.